Kisan tili kiseng balang gari kasi kibaya kun nakabenta banyadai laka jong gari hakerteng jong ka safe new trap mission hakaji kendu bot sumbut mitrang ba kajalau ba perstun tensong kilapan sengo hau ya ki khandai tili ki mat jingdawa ba ka sarkar kadai bon penolong kawai hadian kawai pan hakani ke jingle ye kendu jong kini kisan tili kiseng balang kilapan pau ba kidan art tili ki phang bat kata ka kantup ya ka phang ka baidai ba ka sarkar India bat kawai pat ka phang ka badai bat ka sarkar jela habai kerembat kilap thai kubor hadian bala dewi kendu uba robot jun karjarin ulai thu ba nakaliang sembun mitrang ba ka jalau ba perstun tensong ulai thu ba ka sarkar India kam ai ka nu ka jubab ka basai bat kam ong hiru ba priang ha ka baidai ba ka jingdawa LP bat ka tien khasi ma pitip ba ka Mekhlia Legislative Assembly kala pass atli ke resolution kawai kedai ka ILP resolution kawai pat kedai ka language resolution but nalor kata ru ka pass ya ka wai ka amendment bill sya ka MRSSA how arjar ho di ka ILP pat ke MRSSA kumbang ngitip ngila batai na ka por ba kidon ya ka ju ka jing themu kata kalong ban perking ya ka jing wanrung bat ka jing sa lengkar jong ki barjala ki bandrung ka pok mekhlia ban ka baar ka di ban pen kiu kodan lane ban penlong ya ketin khasi kum ka national language dan kum ta kawai na ki ketin ki balong ki official language haka union government lane hak ta ka kernit ka pra ti hak badi bat ki ni ki issue ki baling bat ka sarkar kami ka wei ka ba nakaliang jong u deputy CM ula pensyayangi kalong ba haduk mata nak kaleng jong ka sarkar India hapok jingalam jong ka BJP ka kam ai kano ka jubab ka basai kam ong hiru bakin kentat kam ong hiru ba bakin pediang ti nak kaleng jong uru ula yathu yangi ya ki detail ya kai ka ba ka sarkar jela kala budin na kapor ti nak kaleng ka jongi ki santali ki seng nila dawasai ba hakabadi bat kini ki issue ki bayatong khu bat ka sarkar India kabangi kwa bado I ya ka government ka jongi omde tangi ki MLA ki badon apo government rengi kwa bado I ya bado ki dru pungut ki MLA ya ka aggressive attitude ka jongi ni kwa bado I ba ka ki MLA ki jongi irrespective na baro ki parti ki don haka parti you ru ngimken kumba ki la pas ya kini ki resolution da ka jing satu jumut ni kwa banu I bakan don ke aggressive approach jongki MLA ki jongi khanang bangila ban penbor ya ka sarkar India bakan aino ya ka jing menjur hakabadi bat ki ini ka LP tinakaleng jong deputy CM ula kerensai yangi ba kandon kita ka jing wan jong Amit Shah ka jela ka jongi lanong yang patip andri nakaliang jong ula kerensai ba lada utau Amit Shah wan biang sasisin syane ka jela nakaliang ka jongki ka kum ke MDA ki ong ba kinlet full delegation ban dawa ya kini ki ar ka ILP bat ka ketin kasi bat ulong ru ba lada dei bo wan kin ailar ru ya ki sen balang saisin ban kendu biang batu Amit Shah hakabdi bat kini ki ar tli ki issue ka ILP bat ka ketin kasi ti nakliang jongi pat ngila kerensai ba kat bom pat yo namar kam samdei ka issue ki bangi dang syukran tang mentah kam samdei ka issue ki ba kadang sa dang mentah ri kan ni ki issue balarim tinggal ada kerensai ki ba ka jingdawa LP kala dei haswa ba ka MDA kan wan but what da ka MLA ka lakun no ru ngi haban peteng bit ya jing ki bat mentar ngi haban peteng bit ban pressure ban penlong ya ki agitation persya ya ka sarkar India ban penbor ya ka sarkar Mekhlia ban wanra ya taka jingeki ka bakham khor la bong aggressive approach khanang ba lesing gila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya kini jingdawa ba jing anu jongi ya ka LP ban ya ka ketin khasi hak karnit ka bakra